Ka Khasi Students Union, KSU, West Khasi Hills District, ha ryngkat ka jingïadon lang u Bah Lambok Star Marngar, u President KSU Central Executive Committee, ki nongïalam bad kiwei pat, ha ka 21 tarik Risaw 2024, ka la kynmaw burom ïa ka lyngkhuh snem ïap ba 36 jong u Paiem Wycliffe Syiem, uba long u Syiem khynnah ka Hima Nongstoiñ, uba la ïeng ïaleh pyrshah ban ïada ïa la ka jong ka hima na ka jingwan synshar jong ka sorkar India. Kum ka dak jong ka jingkynmaw burom ïa katei ka sngi, na ka liang ka seng ka la pynlong ruh ïa ka jingsngap jar kaba 1 minit, bad hadien kata, na ka liang ki nongïalam ka seng ki la pynlong ruh ka jingbuh syntiew ha u mot sah kynmaw jong u Paiem Wycliffe uba don hapoh ka shnong Sohpian. Haba kren ha ka jingïalang ha katei ka sngi, na ka liang u samla Lambok Star Marngar, u President ka KSU Seng Kmie, u la ong ba ka sorkar India ka lah ban ong ba u Paiem Wycliffe u dei u nongpyrshah ri, hynrei hapoh jong ka ri bad ka jaitbynriew Hynñiewtrep hap shim ba u dei u riewshlur jong ka ri. U la kren ruh halor ka jingpynsahteng jong ka sorkar ïa ka mat ILP bad kumjuh halor ka mat jong u uranium, ïa kaba u la ong ba da lei lei wat lada hap ban ïap ne ban hap ban jaw snam ruh, ka seng kan ym ailad ban tih ïa u uranium. Kaei ba nga kwah ban ong ha kum kine ki khyllipmat ïa phi ki khun samla. Ka ri India ka lah ban ong, ïa pynkynmaw ïa ka kyntien. Ka ri India ka lah ban ong ïa u Syiem Wycliffe ba u dei u nongpyrshah ïa ka ri India ne uta anti-Indian. Hynrei hapoh jong ka Bri Hynñiewtrep u dei u hero jong ka jaitbynriew Hynñiewtrep baroh kawei. Haba ngi ïaid lynti ha ki sngi na ka sngi, haba nga kren shaphang kata ka phang, ngi kren shaphang ki issue bapher bapher, kiba ktah madiong, kiba don ki dak mynsaw, kiba ngi khmih lynti ba ka sorkar jylla ne ka sorkar India kan sngap kan sngew ïa kita ki mat jingdawa jong ka jaitbynriew baroh kawei. Bun sien ki ju kren ruh wat ïa ki issue ka nongpyrshah sorkar, kata ka nongpyrshah ïa ka ri India. Haba ngi khih ïa ki mat ki jura bapher bapher, hynrei pdeng jong kata nga sngewbha ban ong ïa phi kum ki samla, dang lah ngi shah kynnoh ba ngi nongpyrshah sorkar, dang lah ngi shah kynnoh ba ngi nongpyrshah ïa ka ri India. Hynrei kaei ka thong ka jong ngi ka long ngi pynim pat ïa kata ka spirit jong ka jingïaleh ki longshuwa jong ngi, namar ban neh ban sah ka khyndew ka shyiap bad ka pateng jong ka jaitbynriew. Ki jingtynjuh bapher bapher kin wan ha wan uwei pa uwei dkhot jong ka KSU. Ki jingshah pynshoi, jingshah ïalam bakla. Hynrei ei ma kwah ban ong ka long, kum ki samla, khamtam ki dkhot purpura jong ka jaitbynriew kawei, to shim ïa ka bynta haba phi tynrong ïa kano ma ka lyngkor. Shim da ka lynti jong ka jingïashah, shim da ka lynti jong jingsngewrit, shim da ka lynti jong jingtip briew bad tip Blei. Bad kaba kongsan ka long shim ïa lynti jong ka jingïaleh lade. Wat nym ailad ba kita ki bor na shabar kin pynsngewthuh bakla ïa jingïaid lynti jong ngi kum khun samla, haba ngi trei, haba ngi shakri namar ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Lada phi peit ki mat kiba pher bapher kiba kum ka seng ngi ju pynsngew sha sorkar na ka por sha por. Lada phi kren shaphang ka pule ka puthi, lada phi kren shaphang ka ïoh kam ïoh jam, lada phi kren shaphang u pud u sam, lada phi kren shaphang kita ki aiñ kiban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. La katta phew tylli ki snem ngi la ïoh kum ka jylla, hynrei sngewsih ban ong ka dei ka jylla ba khlem ka jingker, ka dei ka jylla ba khlem ki aiñ ki kanun, ka dei jylla ba shu kdup bad pdiang laitlan katba wan na kiwei pat ki jylla bapher bapher. Kine ki kiei ki pynlong ki dak mynsaw kiba ngi i ba kum ka jaitbynriew, khamtam ki samla, la ngim pyrkhat, la ngim khie thiah, la ngim puson la ka jong ka jong ka bynta kaba dei ban leh. Nga sngewbha ban ong ki 15 snem bad ki 20 snem ban wan ki long ki kiei ki niam sniew ban sdang shop ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Hynrei tang kawei, katba ki samla ki dang don ïa kata ka thong, katba ki samla ki dang khih dang ksar, katba ki samla ki dang sngewthuh kumno ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. La ngi kren shaphang ka jingpun paid, nga sngewbha ban ong ngi dei tang ki symboh u khaw ha ka shibyrni ha kane ka mei India. Hynrei ngi kren pat ïa ka quality, ka jinglah jong ki samla jong ka jaitbynriew, nga sngewbha ban ong ka dei ka kamram jong ngi ïa kaba ngi ïakhun naduh ka mynsiem ban pyneh rngiew, ban pyneh daw, khamtam ban pynïeng rasong namar ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Dang don ban pynïathuh, ban pasiaw, ki ong pynngor bha. Ka sorkar India mynta ka ïaleh ban tynruh, ka ïaleh ban ïasylla, ka ïaleh ban thied ïa ki briew, ban pynsngewthuh bakla. Tang kumno ban ïoh tih noh ïa uta u mar poh khyndew u uranium nangtei napoh Domiasiat bad kiwei pat ki jaka bapher bapher hapoh jong u Bri Hynñiewtrep. Hynrei nga kwah ban kren shai kum kine ki sngi, sorkar India phi la dep thombor ha ka mynnor. Phim shym la sngap ïa ki jingud jingnam jong ki paid Hynñiewtrep ha kato ka por. Wat pyrshang pat ban wan hiar thma biang sa shisien ïa ka khyndew ka shyiap jong ka jaitbynriew kawei. Ki khun samla ngim shym la don tiar siat, Ngim shym la don suloi, ngim shym don kuli, hynrei ngi don tang ka jingim. Bad kata ka jingim ryngkat bad ka snam, namar ba shakri bad sop spaiñ ïa ki dokmong jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Nga phah kane ka khubor sha ki khun samla ha kylleng jong ka Bri Hynñiewtrep baroh kawei. To ngin mih lang shakhmat ban shim lang ïa kata ka lyngkor ban kit ban bah namar ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Nga sngew ba ka por ka ïa kam dei shuh ïa ngi ban ïa tan tyllai. Ka por ka ïa kam dei shuh ïa ngi ban ïa kdew kti ban ïa beiñ. Dei ka por ïa ngi ban mih lang shakhmat ban ïa tdong lem ka lyngkor. Ka lyngkha ka bun, ngi duna ki nongtrei. Nga sngew ba da ki khun samla kiba don sha ka mynsiem ban aiti hok namar ka ri bad ka jaitbynriew. Kane ka por dei ka por jong ka jingkhot. Ym jingkhot jong ka KSU, hynrei ka jingkhot jong ka jaitbynriew ba kin mih kita ki samla kiba len lade namar ki daw bah daw san jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ha man ki issue bapher bapher kiba ngi ju kren sha sorkar, kaei ka jubab ngi ju ïoh ka long dei tang ka jingrung along, jingshah pharep bad shah thep kies bapher bapher jong ki dkhot jong ka KSU. Ko ki samla, ko ki paid ka Bri Hynñiewtrep, kylli lem ïa kita ki 3-5 snem kiba ki paidbah ki la jied, ba ki paidbah ki la pynshong Secretariat, aïu ki la leh namar ki mat ki jura jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ka KSU bad kiwei pat ki seng bhalang da kaba burom, nga ngeit ba ki la pynsngew ïa la ki jong ki mat kiba pher bapher namar ka jingbha jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Hynrei ko ki paidbah, ko ki pyrdoh pyrsnam ha kylleng jong Bri Hynñiewtrep, kylli lem ïa kita kiba ngi ong ki nongthaw aiñ, ha kato ka aiñ aïu ba ki la thaw namar ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ne hynrei kata ka aiñ ba ki thaw ka long hato namar ban rben ïa ka pla shimet, namar ban riewspah shimet, ne hato ki thaw ka aiñ namar ban shong shngaiñ ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Hynrei pdeng kata ka jingïaid lynti ba ngi khmih lynti, wat ban ong sha sorkar India, pynkup bor noh, ai noh ka muhor halor ka ILP. Sngewsih ban ong naduh 2019 haduh mynta ka sorkar India ka dang pule sah ïa kata ka resolution ba la pass da kita ki 60 ngut ki nongthaw aiñ jong ka jylla jong ngi. Sngewsih ban ong haba ngi ïohsngew kum kita ka jingkuman, ka jingïasngap, ka jingleh meinah jong sorkar India. Hynrei hapdeng jong kita nga sngewbha ban ong, ai ba ki samla jong ka jaitbynriew ki long ka aiñ kaba khlaiñ namar ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Kata ka shong ha ki tyrpeng jong phi iwei iwei, khamtam ki dkhot jong ka KSU. Nangne shakhmat pynthikna ïa lade, ïeng skhem ha ka nongrim bad wer ïa ki khun samla kynthei bad shynrang ha ka Bri Hynñiewtrep, ïa kaba ngin lah ban lum ban lang ban pyntylli ïa kum ka jaitbynriew. Ngim kwah shuh ba kan mih ka jingïapharia, ngim kwah shuh ban mih ka jingïapait. Hynrei ngi kwah ba kum ka jaitbynriew ngin tylli mlien ba ngin ïeng ban pynleh daw pynrngiew, khamtam ngin ïai man, ngin ym man thait ban ïakren ïa ki mat ki jura ban pynsngew, la ka long sha ka sorkar jylla, la ka long sha sorkar India, hynrei tang kawei ka long, ka thong ka jong ngi ka long ban pynim, ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.